Ka multidimensional array, kadai ke array ha ka bapila ban bu ya kiwei ki arrays. Kaya seriam bah bat ka associative array. Tangba ki associates na ka benta ka ni ke array ki dei ki array hi. Ban kam snutu syai bah, tungin sedang ya ka program. Ngan shinaya ka program ka ban ailat ya pi ban yoi ya ka position jong u letter ha ka English alphabet. Kum ka nuksa, lada nga a ya u value 1, udai ban iko A in position 1. Lada nga a ya u value 2, udai ban ong B in position 2. But na ka benta 3, unong C is in position 3, but kumta terter. Ningkong ngan shinaya ka array jong la jong. But na ka benta ban suk ban yo ibha, ngan wanra ya kani syapo. Pilong lat luot ban le kumta daladi. But hapo, ngan shinaya ka array jonga kabangan kod A, B, C. Katay kanday ka array. Hakachaka ban bo ya value hang ni, kumbang ilale menchua, nidon ya ka array hapo. But hang ni hapo, kindon ki values. Kum kanuksa, capital A, B, C, but D. But kini ki values an sa panyaklat da ki commas. But nang tangi type 1, 2, 3, but katay kanyaringkat but u array. Mentangin syudon 1, 2, 3, 4, but tangkat tuhi. Hang ni hapo, ngan pen i yapi kumno ban iko ya ka data batikna hapo jong ka array. Ngin call ya ka main array jongi. But ngin call ya ka ni ka array ru kumjo. But nang ta ka position jong ka bapikwa hapo jong ka array. Ti kadai ka array hapo jong ka array. Tingan shoot type iko but nang ta alpha ka badai ka main array jongi. But nang ta hapo ki square brackets A, B, C. But nang ta hapo ki square brackets ka position jong u element lada pikwa bansay. Mentakum kanuksa kansa iko A. Tungin run ya katay. But niyo A. Kajingpan kalaya kaniya siya 1, 2, 3, kermen kan ayangi 1. Kumba pila ban yo I hang niya. Tingila siya na artali ki basic arrays jongi hapo jong ka main array jongi, but ngila nang ban call ya ka. Mentangan siya ya ka program batamay, banwat ya ka position jong u letter, haka jingya day but u number jong u. Ngan type hang ni hajrong position equals 0, namar ba 0 uday ubasdang. Mentangan iko letter uno is in position something. Kani kan long kabasuk bah. Ni pendap ya u position hang ni syuong 3, namar C udan ha ke position 3 hau alphabet niyo C. Tiban iko ya u letter jongi ladang replace ya ke blank bandingkong da alpha A, B, C, pos, namar pos, kakadaw ya ka position jongi. Tinang ta, ka position kanday, alpha, 1, 2, 3. But nang ta ka position, pos. Yaman ta, position kanday equal to 0. Ni type equal something, tikane kadai ka position 0. Position 0 hapo jong ka array ba hapo A, B, C. Tiha ka jing shisha ngiya ong A udan ha ka position 0. Kabadai ka array 1, 2, 3 but kata kadai ka position 0. Tiha ka jing shisha ngiya ong letter A udan ha ka position 1. Tungin ran ya kaniya. Biang.
A udan ha ke position 1, tongin penkala ya kanisha 1. Refresh. Letter B is in position 2. Menta kabangan le ban penlong ya kani ke application bakan trekam pura bat suk ban navigate kadai. Wengno ya ke jingdan kam ban tho 0 na ka benta 1. Tingan bu -1 ha ka bakut bat bu 1 haki brackets na ka benta ka jingsuk ban pulih. Ti position 1 minus 1 ha ka jingshisha kadai 0. Tidak ka batho 1 kan a ya ka ju ka result kum batho 0. Ka jingtho 2 kan a ya ka ju ka result kum batho 1. Letter B udan ha ka position 2. Ladang abu 1 tinga yo A ha ka position 1. Ti ladang abu 0 hang ni kamdan ka position -1. Tingi yo letter is in position. Tingimdan yo letter lani ka position. Ting ala penlong ya katay ka bakams ngau tenat. Nga imeburin na shilong nga ay kublay yapi.